Khubor nakaslem jong Nongsaiñ Hima. Kameda ai hun basaya moit ke badai kanong ai Thied ke Phlim Dhaka escape. Kalau pentep ba ke Phlim Dhaka escape ke ban sepen mi Bijou cinema Shillong na duka khat phra tarik risau arjar arpesau man kasngi kan sa ai khusnam na daki pat ba ki Thied ya ke Khubor Nongsaiñ Hima ban pendap ha ke form haba ki Leit thap ha senduk balabu ha Bijou cinema ha ke por ba ki Leit Peit ya ke Phlim Dhaka escape. Kalau ya thu ba ya ke form an sapen mi ha ke kot Khubor Nongsaiñ Hima na duka khat sau tarik menta ubnai risau batla syak ya uju ubriu ban pendap bun teli tangba syak ban xerox Henry di ban Thied bet da kot Khubor Nongsaiñ Hima. Shakinong job kalong shipau hajar ya uba ningkong lai hajar ya uba ar hajar tingka ya uba lai bat shi hajar tingka ya uba sau. An sakhali ya ke form hadian bala kot ke Phlim Dhaka escape Bijou cinema ban sapen i ha YouTube channel Nongsaiñ Hima. Ban tip khambanya kipat ba kila ban sengap ya ke jingbatai ke puran kameda ai hun basaya moit. Kublai pibaro kiba just not ban Krishan yangi ki aktor ki actress but kumju rui ki pat ba baro ki baju i ban pet ya ka film bat Krishan ya ka film khasi jongi hangni ngadon Khubor ka bastut nat bha bat kani ka long ba ka Dhaka escape kan pelong ya ka lucky draw bat kani ka de ka lucky draw jong kani ka film Dhaka escape bat ya kani ka form phila ban yo na ka Khubor jong Nongsaiñ Hima ya kani ka form on pelat na duka sau trek jong mentau benai Oktober 2020 ting agar pa ye phi baro ki pai ba lada phikwa ban don benta ban sim benta ha kani ka lucky draw phila ban Thied ya kani ka khot Khubor jong Nongsaiñ Hima but ya kani ka Khubor phila ban yo na man ki station na man ki yo keleng jong ka khasi jantia hills te ngakarpat ki ba Phin yele ban Thied klo ya kani ka Khubor na man ba ki price ki long ki ba he bha bat ngan batai phi ki price ki long kum ni harum first price ke de shipau hajar second price ke de lai hajar third price ke de ar hajar but fourth price ke de shi hajar Phin Thied ya ka Khubor jong Nongsaiñ Hima tang something ka bat ki price ka long ka ba he ka first price ke de shipau hajar second prize ke de lai hajar third prize ke de ar hajar but fourth prize ke de shi hajar but lada phikwa ban yo ya kani ka prize phila ban one submit ya kani ka form hangte ha Bijou cinema hall onda la pen i ya kani ka Phlim Dhaka escape ha utarek jong uni ubenai Oktober 2020 ka khat pratrek but ka por ka long na du khat we shi teng ar baje san baje but hinyo baje janmet te kin ma sa ka we ba Phin khap ya kani ka form na ka Khubor jong Nongsaiñ Hima but onda phila poi ha Bijou cinema kin ma ba Phin Thied choy ka ticket jong ka Phlim Dhaka escape dap nang tu Phin salit thap ya kani ka form ha I box I bala bo kirpang but sa ka we ru ka long ba Phinum le no e ban pet yang ni ka film na man ka film ka long ka ba itna hadu kata but lada philong ki brio ki balaki hadu kata Phin yo sundan ya ka price ka ba he kini ki long ki jing betha jong kani ka lucky draw na ka Phlim Dhaka escape ki long kum ni harum phi hab ban pendap shwa ya ki kiteng jong phi ki jakasa but district but kum jo ki phone number jong phi ya kani ka form bala shon ha ka Khubor Nongsaiñ Hima phila ban thap na po ka sunduk bala bo ha Bijou cinema Shillong haba phiwan pet ya ka Phlim Dhaka escape na du ka khat pratrek menta ubenai Oktober 2020 ya ki khusnam shakinong job on shu khalai no sip ya ki form hadin bala kut ya ka tarik ban pen i ya ka film ha Bijou cinema ba ya ki results on sapen i ha YouTube channel jong Nongsaiñ Hima Nila sya ya ujo ubreu ban pendap kerteng bon teli ya ke form bala ai ha ka Khubor jong Nongsaiñ Hima. Nina pediang lada pi pendap ya ke form bala shoe xerox. Ban tip kampanya pila ban call how new number phone kendai hendreu iway san pra r iway nyau r hendreu.
Ti kumta na kalang jonga agrupat ke phi baro ki ba Phin Thied ya kane ka form jong kane ka film Dhaka escape kan mau kane ka tarik no dukat sau tarik jong mata banai October 2000 but ya kane ka form kan mau ba pihak ban thap ha ka pra tarik ka jing sedang pen I jong kane ka film Dhaka escape te na kalyang te ngagrupat ru ya ki ba one pet wat ban krishan ya kane ka film namar ba kan long ka jing job yangi baro hi ki khon khasi om tang yangi ki ba ak henry ki producer ya baro hi ba phinyo ek jing sneng ru thrai ka jing sneng ka bitnat na kane ka film Dhaka escape but ya kane ka film rule aring dur shate sha Bangladesh but phin I ya ki khasi mo ki basa shate sha Bangladesh but kan ma sa ko we ba ki price jong kane ka lucky draw ki long ki ba he ngaru thrai ngala pan Thied thrai ya kane ka ticket number bang ngala ibang ya ki price de ngaru ngan Thied lang wat no pele no yo don na phi ba phi don ya kane ka box shisha ka lucky ya ka jing ya ka nosip jong phi ma te wat no pele no ngin se kan du ha ka te ka sngi khat phat rek ma tau bana October 2000 sa ko we ka jing pentep ka ba kham kerpang ka long ba kani ka film Dhaka escape kan penlong ya ka jing ya ka jan ha ka prat rek jong matau banai October 2000 but ya kani ka jing ya ka jan on sedang nang ni na mau khar ha mot pran but on pen kod ha Bijou cinema hall Hagan ikasngi on dan lang I kong April do ibede minister jong kajala jongi but kumjo ru indon lang ipira do todong Nadia's imle but kumjo ki baro ki bashimenta hagan ka Dhaka escape but ya phi baro ki pat ba Lada phikwa ban shimbenta hagan ka jing ya ikjat jongi nga khot nga yawer ya phi baro hagate kasngi ka pratrik banai October 2000 arpusa kuble shibun